kubor nakaslem jong unongsan Hima. Doktor Umar Nabi ubatre ha Al-Falah University ha Faridabad ubade ubadan kti ban Pynbthei bom hajan Redford New Delhi da kabakhendu iladi kabalapanlong kajingklat yaki khatsan ngut ki mensim briu udan ya kajaka Shna bom bakerpang jong ha kawai ka Kamra ha kate skol ba Al-Falah layathu u musalmi Shakil ubasuba don kti ha kanika kam ha ki pulet patokid Umar ujule ya kites ban Shna bom ha kate ka Kamra daki kenja dawai ki bahadien lapelong kum ki bom IED yathu u musamil ude uwei na ki Doktor jongka Al-Falah University ubasha penrung ha ka kam lekno ha ka kenhon lekno Jash-i Muhammad ka mobile workstation jong Umar Nabi kade ka suitcase ka bahe bha ka ba ura kat shaba ulet laong ki khubor ha kate ka suitcase lalab ki tiar Shna bom kum ki chemical compound bat ki container banbo eki ki suba ki bala syakem ki laong sya ki pulet ba Umar ujutas ki kenja Pynbthei bat ki kenja dawai ha Kamra jong ha Al-Falah University kanie kala pensisha da ki tiar Shna bom ki bala lab ha kate suitcase da ki pulet Umar Nabi ura ru ya ki bom IED ki badang dep Shna tang shiteng hapo kakali Hyundai i20 ka bola pendon kam kum ka suicide bombing ne ban Pynbthei bom yala de laong ru ba upendon kam ya ka jingpen khot tek ne ka nail polish remover bat ushini bala penni ban Shna ya ubom kitolong khubor ka NDTV layathu baha ka baningkong ka te ka kenhun pentriam ka thmu ban Pynbthei bom ha Haryana bat ha Jammu and Kashmir ha ka ba Umar uladun ka jing thmu ban le ai ka bakraw hinrei kata kam shum la orlong bat uriu khendu ulas dang man wanra ekitiar na nu mewat ban pendon kam Shna bom IED la ong ki khubor